shisien pat ngi ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka program jong ngi ha kane ka step. Bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ngi ainguh ïa U Blei uba la pynkhie pat ïa ngi kumne dang step na ki jingthiah ka jong ngi. Bad hashwa ïa kaba ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi, to ngin ïa puson khyndiat na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad ka phang ïa kaba nga la buh ba ngin ïa pyrkhat lang ha kane ka step lyngba ine i jingpuson iba lyngkot, ka long shaphang ka jingsuk kaba janai, lane perfect peace, ka jingsuk kaba janai. Bad nga la pynshong nongrim na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 3. Isaïah 26:3 ka ong ïa kine ki kyntien: Men bat khak ha ka jingsuk ba janai ïa uba pynneh la ka jingmut ha me, naba u shaniah ha me. Ngan pule biang sa shisien ïa kine ki kyntien. Men bat ha ka jingsuk ba janai ïa uba pynneh la ka jingmut ha me, naba u shaniah ha me. U Blei u ai ïa la ka jingkular kaba phylla lyngba u Isaïah, ha kaba u ong lyngba jong kine ki dkhot kiba nga la pule, Isaïah 26 ka lynnong ka dkhot kaba 3. U ong, men bat khak ha ka jingsuk ba janai. Ha ka kot bah phareng, ka New International Version, ka ong, "You will keep him in perfect peace. You will keep him in perfect peace." U Blei u kular ba ngi lah ban ïoh mad ïa kata ka jingsuk. Ym dei tang ka jingsuk, hynrei ka jingsuk kaba janai, perfect peace. Haba nga pyrshang ban peit ïa ka ktien Hebrew, ïa kane ka kyntien ka jingsuk ba janai lane perfect peace, nga shem ba ka wan na ka ktien shalom, shalom. Shalom, shalom. Kane ka pyni ba ha ka ktien Hebrew, haba ban biang ïa kajuh ka kyntien, ka wanrah ïa ka jingmut kaba kham jylliew bad ïa ka jingmut kaba kham khia, lane ïa ka jingmut kaba khia jingmut bad kaba shon jingmut. Kam dei beit tang shalom kumba la kylla ka ktien Khasi ka jingsuk, hynrei la thoh shalom, shalom, lane kumba la pynkylla kane ka ktien Khasi ka jingsuk kaba janai. Ka jingsuk kaba janai. Ka long kumba U Blei u ong, ngan ai ïa phi ka jingsuk. Ym da kaba plie tang na kawei ka jingkhang, hynrei ngan plie artylli ka jingkhang na ka bynta ka jingsuk kaba janai. Shalom, shalom. Don kiba lah ban ïoh ïa kane ka jingsuk kaba janai, hynrei ki bym lah ban ïaineh ha ka. Don kiba lah ban ïoh ïa ka jingsuk, hynrei kim lah ban ïoh ïa ka jingsuk kaba janai. Hynrei U Blei u kular lyngba kane ka ktien ka jong u, u kular ha ngi ïa ka jingsuk kaba janai. Ka jingkylli kaba mih ka long, mano ba lah ban ïoh ïa kane ka jingsuk kaba janai? Mano ba lah ban ïoh ïa kata ka perfect peace, ka jingsuk kaba janai? U Isaïah u ai ïa ka jubab ïa kane ka jingkylli ha kane kajuh ka dkhot kaba 3. Isaïah 26:3, u ai artylli ki jubab. Kaba nyngkong u ong, uba pynneh la ka jingmut ha me. Uba pynneh la ka jingmut ha me. Ha ka kot bah phareng ki ong, whose mind is stayed on you. Uba pynneh la ka jingmut ha me, uta un ïoh mad ïa ka jingsuk kaba janai. Kaba mut u briew lane ka briew kaban ïoh mad ïa ka jingsuk kaba janai, ka dei tang kita ki briew kiba ïaineh ka jingmut ha U Blei. Kiba ïaineh ka jingmut ha U Blei. Lada ngi ruh ngi lah ban pynneh ïa ka jingmut ka jong ngi ha U Blei, ngim khih shane bad shatai, dei hangta ba ngin sa ïoh mad ïa kane ka jingsuk, ka jingsuk kaba janai, ka perfect peace. Dei na kane ka daw ba nga ong ba don ki briew kiba ïoh ïa kane ka jingsuk hynrei ki bym lah ban ïaineh. Namar ba kim neh ka jingmut ha U Blei. Ki khih shane bad shatai. U Soitan u pynshad kynting ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Bad kumta wat la kin ïoh ïa kane ka jingsuk kaba janai pynban kam neh. Namar ba u Soitan u pynkhih bad u kynting ïa ka jingmut ïa ka jingpyrkhat ka jong ki. Kaba ar pat ong u Isaïah lyngba kane ka dkhot. Mano ba lah ban ïoh ïa kata ka perfect peace, mano ba lah ban ïoh ïa kata ka jingsuk kaba janai, ong u Isaïah, uba shaniah ha me. Because he trusts in you. Lane namar ba u la shaniah ha me. U briew uba shaniah ha U Blei, uta un ïoh ïa ka jingsuk kaba janai. Ban ïoh ïa ka jingsuk kaba janai, nalor ba ngi ïaineh ka jingmut ka jong ngi ha U Blei, ngi donkam ruh ban shaniah ha U Blei. Kane ka mut ne thew ruh ba u briew u bym khih jingmut u dei hi u briew ba shaniah ha U Blei. Bad la ka dkhot kaba bud, ka dkhot kaba 24, sngap u Isaïah u ong kumne, ha ka kitab ka jong Isaïah ka lynnong kaba 26 ka dkhot kaba 4, sngap ka ong ïa kine ki kyntien. To shaniah ha U Trai junom. Namar ha U Trai Jehobah don u mawsiang bymjukut. To shaniah ha U Trai junom, naba ha U Trai Jehobah don u mawsiang bymjukut. Hangne pat u Isaïah u ïathuh ïa ka daw balei ba ngi donkam ban shaniah ha une U Blei. U ong namar ha u u don u mawsiang bymjukut. Da kaba ngi shaniah ha U Blei ngin sa lah ban ïaineh ka jingmut ka jong ngi ha U Blei. Bad balei ba ngi shaniah ha u? Namar ba U Blei u long u mawsiang bymjukut. Kane ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa ngi ruh kum ki bangeit, ba ngi lah ban ïoh pdiang ïa ka jingsuk kaba janai, ngi donkam ban ïaineh ka jingmut ka jong ngi ha U Blei. Ngi donkam ban shaniah ha U Blei. Bad balei ngi shaniah ha U Blei? Namar U Blei Jehobah jong ngi u long u mawsiang bymjukut, uba lah ban da ïa ngi, uba lah ban ïarap ïa nga bad ïa ngi hapdeng jong ki jingeh kiba ngi dei ban ïaid lyngba. U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ine i jingpuson na kane ka ktien ka jong U Blei. Ai ba ngin thrang ban ïoh mad ïa ka jingsuk kaba janai kaba U Blei u la kular na ka bynta jong nga bad jong phi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi, ngin pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me A Blei namar kane ka por kaba me la pynïoh na ka bynta jong ngi. Ngi ïoh ban sngap ïa ka ktien ka jong me, kaba me kren ha ngi lyngba kane ka ktien ka jong me Trai, ban pynsngew ha nga bad ha ngi ïa ka jingdonkam jong ngi ban ïoh mad ïa ka jingsuk kaba janai. Bad ban ïoh mad ïa kata ka jingsuk kaba janai ngi donkam ban ïaineh ka jingmut ha me ba ngin ym khih shane bad shatai. Bad ngi donkam ruh ban shaniah ha me namar me long u mawsiang u jong ngi. Trai Jisu ba kordor, ïarap ïa ngi haba ngi lah ban ïaid lyngba ïa kane ka sngi. Ngin ïaid da kaba ngi ïaineh la ka jingmut ka jong ngi ha me. Ngin ïaid lyngba ïa kane ka sngi da kaba ngi shaniah ha me, uba long u mawsiang u bymjukut u jong ngi. Shim ïa ngi kumba ngi long, map ïa ki pop, ïa ki ryngkang, ki palat kiba me ju shem ha ka jingim ka jong ngi. Naba kine nga pan ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist, uba long juh mynne, mynta bad shaduh ki artabah kiba bymjukut ruh. Amen. To U Blei un don ryngkat bad ngi na ka bynta ka burom jong u. Amen.